Kajing Blei Iaphi sasisin ki para bangait beid bad borok ki parolok parajor ki bapet ki bakmi ye ganika online worship ka Balang Presbyterian Nongthymmai ka pdiang sngewbha Iaphi sasisin syagane ka jingseng lengba ka online hagane ka no price ngi ki para bangait beid bad ki parolok ki parajor kum ka balang hagane ka sngi ngelapen bet kerpang ye ganika online worship Bahkan long tang ke jing seng handrai gandai ru ke je seng yalap jong ke balang. Kalong ru ke sengi Blei hai ke bangi rakhi kum ki balang hapo jong ke kasi jantia Presbyterian Synod mingi ye ke Mission and Evangelism Sunday. Kum ke balang ki snem ki balalek kani ke tayo kalong ke tayo ke baga balang Presbyterian Nongthymmai kajupen long ye ke je seng yalap But barok sitayaw ngiju yan haki sengipo naru ki sengipo ya ngiju rung na kaway kadong ka kentot sa kaway pat hapo ki sinong barok ki bahap hapo ki sinong Nongthymmai ya ka banginyo ya ka banyalap ya ka gospel ka jong utray bat unong penim jongi uji Yesus Christ Ndre ho ni usnem na maru ka ni ka daw jong ka ni ka pandemic ngimsimyo ya ka banyo ya ban ngimsimyo ya ka takalan ya kaban penlong iki ni je seng yalam ndrengi aingu yu Blei pant baling ba ni ko online worship ngiyo ya ni ka lahat bat ka kabu ha ka bakum ka balang bangin penlong ya ni ka je seng yalap ka pakerpang jong ka balang Blei unang Kyrkhu Blei unang idan rekat bat pi hot bat kumju bat laga jong ka balang bat khamtam ha ni ka jing seng yalap jong ka balang bat ngingets kem bakum bo Blei uju pendan kam ya laga jong ka balang Hagi snem ke belalet, hagi jingalap ika gospel. Nganget ngam artatin ba Blei, lingba kini ka online worship, kini ka janmit, kini ka jesing yalap, Blei un pendon kam. Kam tam yakaban kot, bat ban keren, bat ban penken mau, yaki mensim ki bakodor, ki badon kam, yaka jing penemei, ka jong uji Yesus Christ. Ki para bangait biit, aswa menginia, Ya cakamat agak ni kerja sengyalap kejungi. Tongin IT agak gopor haki jing duai syau Blei ngine duai. A tribe Blei jing yubah beneng idap de kejing sungungu yeme. Dagam tag ni gopor kami malah hingi kum kabalang sahisen lengba kini ka online worship. Haka bangio bani mani bani syakri lang. Bat ki khon ki jong me wala ki don hai ki la jong ki rempeying ki jong ki. Bat kam tam agak ni kesngi mela ai ngi kalat haka bangio ko kenrat ya kaban syakri meleng bagai ke jeseng yalap ngi IT kin ko por bat iki benta bat kinong isim benta baro ngi duai ya kajing yalam kajing pen ko bor kajing penchat bor kajang umen sim bakhut ujang me beki ke baro ko kenrat ke bangin pendep kin ko por kin long ko kenrat na benta ka buram kajang me pdiang ko kenrat iki jing duai jing kot pat kajungi haka kerteng kajang uji Yesus ngi duai Amen. Haka ni kapor, nginya sedang na kabanginya, nginya sedang ini kejing mani, kejing syakri, kejing Blei, da kami nginya snok tilang. Haka jing rai ke basau spa lai puar. Kejing rai ke basau spa lai puar. Nganyet, piedon hali kejing ying, bat lagi lekot jing rai tu nginya sim bentalang. Ya kabangin rai bat mani Blei. Lingba kini kejing rai ke basau spa lai puar. Hadin kini kejing ruai ngan sekerpan. Iwe ni ki rangba jangka balang i Mr. Hubert nongrum. In selam ingi kepupuli na keketin kejang Blei bat kumjuk ru kejing duai. Bat nganong lupa hadin balang iyo sngau kejing puli na keketin kejang Blei ba kejing duai. Ngin seyok ya kejing ruai kapakerpang. Na i Mrs. Shalensi Sim i Miss P nongplo bat i Mr. Pang warjuri. Kajing rai kabakila ay kerteng to them banduai. Kini kinsa sim ya kabenta kaway hadin kaway. Adona you have birthday dan kajen janjur basle Nong shun bun ki ker
saudong senyas dengan yomo ulajan baon wanu try Jesu ulajan baon wanu try Jesu Komen sem jong ato pen krek loyala de ulajan baon wan nong shna to wan pelai bangan ko to wan bansai dengan ya roding pona bandayo garis ngewbha ulajan baon wanu try Jesu ulajan baon wanu try Jesu Komen sem jong ato pen krek loyala de ulajan baon wan kat baim abandala badu Blei banyai bansa penlet par kapor hau senyas ia selogru ulajan baon wanu try Jesu ulajan baon wanu try Jesu Komen sem jong ato pen krek loyala de ulajan baon wan Jesu jem no changapai Ting shan halo jong atrai Tingan ya roding pona bandayo garis ngewbha ulajan baon wanu try Jesu ulajan baon wanu try Jesu Komen sem jong ato pen krek loyala de ulajan baon wan Aswa bangan lej hau Blei he kejing duai. Enyo ban puli katu kani ki kentin. Nakaktin ke jong Blei ha ka bapin sem. Nakashiti ke jong Paul ke baar se ki korin. Kalenong ke basa ke basan. Kadakot ke basau bat bakhandai. Bat kumjuru nakalenong ke basau. Kadakot ke bakat pra. Now Marcus, kalenong ko bakat sao, kadakot ko balay pupra. But na Isaiah, kalenong ko basaw puway, kadakot ko bakat lay. Kikentin kibaong kumni. Namar, ni kabadan hakani kajing trap, ni ut sat, balapenkit, Kia yanga yangi naba kumtaru ngi yale tenge no ban long kiba pen sngewbha e yau namar kita ki ru ya kiba yo ki long tang shibet henry kita ki ru ki bam yo ki long ki bam jukut ken to ya sharai tu ya duairu yo ba phinlai bsut hapo ka jing pensoi ka mensim shisha katlot ka kloi henry ka do katlot
namar mangau try u Blei jong mi ngan bat ya kakti kamon jong mi da ka baong hami wat shepti ngan yarap yami to pila yo ngau ya ka jing puli na kaktin ka jong Blei tangan let show Blei ha ki jing duai ok pa jingi u ba bning kan long ka bakhut ka kerteng ka jong mi ngi dap da ka jing sngongu ka bakrawa try ha ka bangi yo pat sa kawai kalat bangin yo banrung ha kani ka jing ka bakantang ka chongu Shipor ngi ne don hangni bangin ye shakri lengba kini ki online services ha ka ba pen sngo yingi ablei lengba kini ki online yakiktin ki bakhut ki jong mi kan rat ba yi tu don ringkat lang na ka banta kani ka team ablei hangni hapo ka balang ka jongi nadu kitu ki por ablei baka wan kani ka khlam ablei kilalong kita ki shakri ki bapen biang ablei na ka banta kani ka jing shakri ka jongi lengba kini ki kor ki bor ki bamela ai na ka banta ka ban pendon kam ban yalap ya ka khubor baka kerteng ka chong mi kan rat ha kani ka poru ngabu ka chingduai na ka banta ki nong sharai ki bayit ki chongi nadu ki pastor ki temen basan ki khot committee balang to ay ki ablai ya kata ka jingkot ka jingkhia bat kham karpang ablai to ay ki ru ablai ya kata ka jinglong ka bakin chaman sim bakinang yai rehem ablai ya kata ka jingpentelun ya ka kam ka chongmi na ka por sa ka por na da duburu ka jingdwai ablai kam tam ye ki tukinong sharai ki bayit ki jongi ki blan no ya ka met ka phat bat ya ka kerta ka jongki to ai ba menang pensat bor ablai lengba ka jinging don ka jongki hala ki ying ki sem ablai wat kim yo ban wan se ka ying ka jongmi henring ai ngu ka jing ya sa jongki lengba ki jing tuai ablai inang la ablai ban pentelun ya ka kam ka jongmi kan rat ba ye da kan ka poru ngadat bu ka jing tuai na ka banta ki long ying ki long sem hangni hapo ka balang ka jongi kam tam ablai ye ki tu ki long ying ki long sem ki be kan du ye ka chinge ye ka jing shitop to don ringkat na ka banta ka jongki bangata duai ru ablai na ka banta ki tu ki long ying ki baduk ablai ki don ki bangi tep ha ka kerteng ki don ki bamem tingim tep ru ndai mi thu ye ki ablai iwei pat iwei ha ka ba kum kani ka por ablai na lor ba ban ka jing du kawan sa ka jing pang ka jing shitam ye ki ken rat be tu da tu ke na ka banta ka chongki ai bor ye ki ablai bakin phai tang shami ublai komba ka tin ka jongmi ablai ka ye thu yengi ablai baka jing rap ablai ka wan na ka thi ka badon bor ka chongmi ken rat bai tha kan ka poru ngabu ye ka ching tuai kam tam ye ki tu ki men sim ki ba ko dor ablai ki bla jangai shami ablai ki bla ya ha ka jing ha ki bor ki jong bamman ablai ha ki bor jong ki jing dum ablai yo e ablai lung ba kan ki jing khang la ablai ka bangin ke ko sha ka ying ka ba kan tang ka jong mi bangin shakri ablai ki bon ki jing sni ki ba haru kom ablai hakani ka ri ka jongi ba haka jla barohi ka wei kan rat be tu don ring katlang hakinu kinu ke benta ka bakidon to ai ablai bakita ki jinglin kita ki jing em ki bosni ablai ki bor jo ki jingdom ablai ki long tang shiteng por ablai henry ka bagi phai shami ablai ka da long shisha ta ka bor ablai ka bangin yo ye ka ta ka jingsuk na bam jukut shabam jukut
kan rat ba e da kan ka poru ablei ngada doi ablei na ka ban ka ri ba ka chan ben riu ka ba e ka chong i ablei o da blei ka long ka jing pisak bat ka jing khuslei men se ablei kam tam gitu ki ba ya bang ablei ban kiu sha ka ying ka ba kan tang ka chong me ablei hen rei me mela ai ablei me mela tip ablei ba kini ke baro ki jing ja ka wan be da ka jing tip ka chong me to ai bor ablei na ka banta ki ki men sim ki ba ko dor ablei to ai ba na ki lim pe ying ki chong ki ablei ki nang ye sa ablei bat ka por bat ka ya ka ba biang tam ablei men sa pelat yangi ablei men sa pelat ye ka ni ka jing pang ha ka ni ka slapper thei kan rat ba ing ada doi ru na ka banta ki ki bi ye le ban ye khun ablei ki ba le ban ai ye ka jing ye da ablei na du ki nong senshar ki boyit ki jongi kumjuru ye ki doctor ki nurse but ki frontliners hakaba ki ye yeng ablei ban ye da na ka banta ki jingim ki jimen sim ki ba khodor ablei to don ring kat ablei na ka banta ka jongi to ai ablei ba ka chi ka ba don bor ka chong me ablei men pen shat bo na ka banta ka jongi ablei ken rat ba e da ka poru ablei ngada bu ye ka jing dwai ablei na ka bantau shakri we jongi ablei ubala wan ablei ban sam hakani ka ja hakani ka no fais ni ablei ye ka tin ka ba e ka jong me ablei to ai ba ki jingkren ki jong ablei kan da long shi sha ablei ka jing persat ka ba do man sim ba khod ba kan long ru ka jing bam ka ba kan chaman sim na ka man ki man sim ki bas liang mat ki ba pet ablei ye kan ni ka online service ablei bakan da long shisha kata ka jingi kan da long shisha kata ka jingker khu kham tam me ye ke tiki long ying ki long sem ablei batukar khu ru ablei ye ki bangin sa pendep ru ablei hakani ka benta ablei to hai ba men don ringkat lang baro ablei ki bi shim banta ablei kan rat ba ye da ka por ngam la ban bu ngam la ban buru ablei ye ka jingwai ka bakar pang ye ka menta chung ka balang ablei ha ba kum kani ka pana ablei ni ju pendan kam ye ki ji seng ye lap ablei na ka wei ka dong sha ka wei ka tong ha ka pan ye lap ye ka cheng ka jong Jesus Christ henry ha kani ka por ka ba menta pan ngila yo ban kren ngila yo ban ye lap leng ba kini ki kor jong ka jing sta ablei to ai bor ablei na ka banta kani ka singiru ablei bakar long kata ka jeseng ka bukan bun ki men sem ki bakotor kin yo I ablei bade tang Jesus Christ ablei ubalaban pen shat bor ye ki baro pdiang ablei ye ki jing tuai num to no shakri we jong me ablei ikini baro ngabu ngapan ha ka tengu try jing Jesus Christ amen. Dei da jing dwai yaki
Kaktian u Blei kaong laraki breu jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga ken penret yalade patkin juai patkin wad ya ka khamat jonga patkin phaino na kelenti bomman jongki kum tate ngan snow na bedeng pat ngan map ya ki pop jongki bat ngan pan khya ya kari jongki ka jing khot yangi kalom to ngin dem ban duai bor ka jing duai kalong Kum ka dawai Kaba pen ko Yaki mensim balaswai O la dangin Dembangin aiti Ublei unsngap Yaki jing duai jongi Tongin dem banduai klem dapu Dem ban ngo tang shu jisu to Men min men step Nekapor men sni Ublai unsngap Yaki jing duai jongi Tongin dem banduai klem dapu Ni ai ka jing Blei na ka benta Mr. Hubert nongrum ibalay alam ningi lang ba kajing puli na kaktiin kajing ublay ber kajing duay. Nyay kublay, yay kong shansi, ikong pinongplo bat Mr. Prang Wardrim ta kajing ruay, kabangangit, pilayot sngo babala shot score, bat ka kubor kabadon haka. Haka ni gopor pat ngilapoy si kabenta kabangin yok sngo no, yay kajing yalap, yay ka gospel, ya kajing kren ya kajing itu kana na kaktin kajong ublay bad ngi don na pedeng jongi kini kajan mit yai Reverend W.K.Hujon para banget bi cha mangan ipenitu ipi ipastor Hujon imlong shu ubatmai pedeng jongi im Balang bad lesi pedeng ki babun ki bapet ki bakmi ya kini online worship ilong we ni ki shakri kajong ublay ulapen don kam ya kakam ha kajing yalap wal lada lagalong hakajing kuren lene galong hakisurjing ruai ngipen kum gabalang ngipen pau kajing sngungu ye iba ila pdiang ye kene kajing penbet jong gabalang baru Blei unang Kyrkhu ye pastor Hujon unang aibor iba di pastor Hujon kumbalong menta ilong ru pastor ubade ben pet ben kmi ye Balang Presbyterian Nongthymmai ngi duai bu Blei unang Christian bor ye kayeng kasem kajong
Badi ka balang ka ba idon ya ka ban syarai, bat kam tam ya ka ministry, ya ka jing yalap, ka ba ay beteng na ka po, ka bro, Blei unang pun kubori bat unang ya yalam ya hagi ko por ngi duai ba Blei, unyay don rungkat, hagi ba insa shimi gini ka benta, ya ka ban wanra, ya ka jing yalap, na ka ketien, ka jong Blei. Pastor belam ya jingiseng kita men besan jong ka balang kita khot jong ka komiti balang kilong kapa kilong kime ki samla ki hep ki beret na ai khub le Iaphi ha ka kerteng ka jong utrai bat unong padem jongi u Jesus Christ ubangi nget bade ha ka kerteng baya ka jinget Kristan ka jongi lapan su thiet bat lapan syong nongrim ngimla klam da aingo ya Blei bakum ka balang hakum kanigasngi kabangi rakhe ya ka kum commission and Evangelism Sunday da ka panlong ya ka kum ka jingisengelap ngiyo ban rung biang syagi yeng ke jong phi ban ya syam ban ya kendu bat phi ki para banget ba yet bat ki parlok baro bat nagaliang jonga ngapan paw ya ka jing sngongu ka bakraw ya ka jinglong la kloy ka jong phi ban pelat ya ka ni kapur ban ngap ya ka ketien ka jing shisha ka jong Blei namar kata ka duai ba Blei ha umen si makut tuon pensyat bor ya phi baro bat ai ba ka ketien ka jong Blei ka bangenyo asngau lang ba ka ni kapur kan la ban sandor thamai kan la ban penyo happy ya kata ka jing syam men sim ka ba thamai ba pinang la ban syania ha u hakipor baro ka khubor ka ba Blei udan ban keren ha ka ni kapor ka long ka jing ka ba biang pura ha ka perthei ka ba khi phalo ka don ka jing ong bakito ki belanang ban syania ban sngongu ya Blei ha ki por ki basuk bat ki baktemen jo ka jing ken nang kham kloy ken kham sngo thu ru ban yai syania ha u ha ki por ki basitam bat ki bajenjar jong ka jing ken nang ban syania ha ka jing shai ken om sngo no men sim ken om sngo khuslai wat ha pedeng ki jing khi phalo ki ba pon jat ka ni ka jing ka ba biang pura ka de kata ka jing ka ba biang thau ka de kata ka jing ka ba biang perla ka de kata ka jing ka ba pura ka de kata ka jing ka ba telli kadi kata ka jing ka ba kot ka ba khia krat bha kadi ru ka jing ka ba ngau scam ka jing shisha ikan mau yo Jesus ka gospel ka jong Yohanes ka nong ba pra ka khot ka balai fu ar Ukraine ya ka jing shisha ban ya ka jing don kam ban itu ya kata ka jing shisha ka jing ka ba biang pura ka don ya ka jing shisha bat ka itu ya ka jing shisha kadi ru ka jing ka ba don ya ka jing start ka don ya ka jing tip kadone ka jing syampang ka ba kenjaman sim ya ka ba ka kitab proverb khat pra khat san ka kren ya kata kaderu ka jing ka ba sngohon tang haki ki ba Blei ulabu benta Filipi sau khat kandai ka ong Blei jonga on pendap ya ki jing don kam jonga baro kade ka jing ka ba sngohon tang hau ta Blei ubakinget kadi ka jing ka badon ya ka nongrim ka baskem haba kapan syong nongrim ya kata ka jinget bat haba kapan ya kata ka jing ban syania tang hau Blei ar Petrus iwe khat kandai kadiru ka jing ka badon ka jinget dei ka bajan bat Blei kambun kam namar Blei henrei kabun kam bat Blei kadiru ka jing ka badon ya ka jinglong ka babet ka jinglong ka berhenti ka jinglong ka bale tang ya ka badai ar Timothy iwe khat nyau ka kren ya ka jing bagade ka jing ka bala pendap da umensim jong Blei kaderu ka jing ka basan ha ka jinglong rangba ha ki baro ar Petrus lai khat pra ka kren ya ka jing bagade ka jing ka basan ha ka jing ka basan ha ka jing tip jong utrai bat unong penem jong Jesus Christ
Kajing em ka ba biang pura ka deru kata kajing em. Ka ba don ya kajing long ka ba le adekar. Kadi kajing em ka ba don ya kajing long ka ba sumar ya ladi. Bar ka deru kajing em ka ba ya syarai ya ladi. Ka deru kajing em ka ba don ya ka nongrem ka ba skam. Kampen yesuk bat ka bam shisha. Kampen yesuk bat ka pop. Namarha kata kajing em. Ka don ya ka dur. Bat ya kajing long ka jong Blei. Ki parlok bat ki para benget ki ba iet ki jonga baro ban batai ya ga jing em kalong ka bayar bat ka ba jeliu ba na martang kita ki balamat ya kata kin skam snow thu khamba bat ban tip jana ya ka dang ki khendiat tayo ngaya kendu i wei bahayeng i bapang ya ga jing pang kanse bat ngapet ya i imet jong i larit ki kiti ki jat ki larit Handrai ka wei ka bangayo snow ko lalong ka jing hikay ka ba kraw ya ka jing im jong a kalong baka mi na ka sentur jong i ya ka wei ka kantin ka ba yong ki doktor ki shuai jing kermen ya nga ngam lele shu utrai ulapan kia ya nga namar kata ka jing im ka ba biang pura kadai kata ka jing im ka ba suk ka ba san kadai ka jing im ka ba kemen namar utrai ulapan kia ya ka Haka kita proverb kalong ka bakat nyo ka dekot ka baningkong ka ong yi kini ki kentien la ka ba shi kentien ka jasuda hababat ka jingsuk banya ka ying jing khawai lembat ka jingele ki parlok ki ba it ki jonga don ka jing ong ka ba ong kumni baga khmat ka ba phu samrkhi kammut ba kam don yi ki jing e hanre ka don ya ka jingla banya le ya kita ki jing e Namar lapan kia ya kata kajing em. Ki parlok ki ba iet ki jonga bat ki para benget kai ga ba ka perthei ka wat. Kai ga ba ubreu wat nadu ka pohor ka ba ulas ngau thu ha ba ula wan long breu sya ka perthei. Dei kajing em ka ba biang pura. Parlok baling idon kam ya kajing em. Balai gani ka jingem kalong ka ba don kam haga jingya lenti lapilong ki khun ki jong Blei ne laphem long ki khun ki jong Blei gidon kam ye gani ka jingem namar ki por ki ba e bat ki ba sitom ki por ki ba khi phalo ki ba ngiya tengkho haga jingya lenti ka jongi ki parlok ki ba e ki jong ka baro ngi em ha ki por ba gani ka jingem kasya lembub tan e kat syabapai daga jing sngau long marway daga jing sngau no mensim daga jing sngau do jing kermen sudah iman ngi em magi sngi baga jing suk kala thung thap niang bat kala her no sajngai bak nangi ngi em magi sngi ki parlok ki ba e ki jonga baya kalong breu mon breu ka perkhat ka perdan lalan shop daga jing sngau artatin sudah kat syabapai Don syu ka ba bet. Don syu ka ba renti. Don syu ka hok bat kasot. Bet ya ganuksa ki jing kular jong ka juk ka ba menta. La kersyan da ka jing artatin sudah. Menta hoot la syai em. Menta ngatip la syai ngam tip. Yano bat hang no ngin syania. Ya la ka jong ka jing em. Upo la ka siti ka ba ar siu Timothy ka long ka ba lai ka khot ka ba ningkong uong yi gini ki sngi ki bangi em hakipor ki ba e bat ki ba sitom ngakan mau ba i mei jonga ngakan mau yi ki riu temen ki ba menshua habangi mi na la ka jong ka yeng ka sem ban let ki kam ki jam ban let ki jing pule jongi ka wei ka kantin ka ba ki bo akamat jongi ka long dayat biang hokon da le tep riu tep lei hokon ki parlok ngi em makipor ki ba e bat ki ba sitam ngi em magisngi bat ki por ki ba wat ya gani ka ri tep riu tep lei jongi lalu tino ya ga daga jinglong ka ba bet ya ga jinglong ka ba hok bat ka ba khut bat ka ba sngau e bat ka ba sngau ban perkhat lani ka ba sngau ka ba e ba ban sngau thu ya ga jinglong jong ka por ka long bangi em magi sngi ko ong ka kitab sim ka ba ningkong ka lonong ka ba arpho ka khot ka ba hanriu balalu tino ya ka jinglong ka ba iten natam na kirem peying jongi
Ngiem magi sngi baga don kajing pat yeng ka basir khai. Ngi jet hi dala dia ya ulok bat ka lok, ngi jet dala dia ya ubriu bat ka briu, henre ka bakut nang ta kadai kajing ya pelat tengah. Ngiem magi sngi baya ka long briu man briu. Lalu te da kiru kom perkat ki babon jan. Ngiem hagi sngi ki ba bat ki ba sitom, haga ba ki jingpang ki ba sniu, ki ba serkai ki yo jaka. Ngiem hagi sngi ba ka jing peniap yala di kalanang yo jaka. Ngiem ro hagi sngi ba ka jing yap ka balong kanong syun ka jong Blei, kayo jaka bon hagi ni sngi. Ngiem hagi sngi ki ba kam don syu ka jing syong singan. Ngiem hagi sngi bakam don syu kata ka jing long ka babet ka barenti. Ngiem hagi sngi baka jing kwa ka jong ubriu. Ka khamjur banya ki jing don kam jong ka mensim. Ki parlok ki ba iet ki jonga. Ka ka baka arbusau kenta kan wan ra ka jing im jong ngim tip lupa. Kan wan ra ya ka jing Kyrkhu, ne kan wan ra ya ka jing tim, kan wan ra ya ka jing kemen, ne kan wan ra ya ka jing sngosi. Ki parlok ki ba iet ki jonga, ngiem magi por ki ba e. Ki ba ngim tip ya ka jing khang ka ba kumno ngin ple, ndah ba ka step ka bala syai kan wan ra. Ngin ple ka jing khang jong ka jing kermen. Nengin ple ka jing khang ka badap ki jing jau umat. Kum ki khon ki jong Blei ngi ai ngo Blei. Namar bagi no ban kuhat. Ban khia manta. Henre ban khia pat la syai. Namar tikular kibatian tujuh. Bersama balai punya berkat berkat ra. Kau terai dia di sini jadi bacanan. Kesini kan om syok yang dimensmi. Lemnya kenai dengan. Pada kisni kan nemsni oken kedang om Blei. Orang yang katakan jadi kecil. Kababian pura habis bertei kabaki. Kumno niyo ya kata kecil. Kumno ngin mat ya kata kecil ke babiang kuna. Jiu kinyet. Nara kecil Blei kecil beriu ke Blei ke bit ke biang kayat bit kayat renti don kecil singan don kecil kinyet don kecil su don jinge don jinge. Nama Blei unjui no. Henry hau hit nani hau Kristan. Banyo ya ka jingem ka babian pura ka khiet ka jom Blei gong iko ya Jesus Christ kumu Nongpynim baru no sius pa ujong. Ada testament ka batemai uni Nongpynim om tangguan Nongpynim Henry upni thuru ya lagi kumu nong aplang rat ubah. Kita ibanghet hau kinyoma ya gani ka jingem kababian pura. Haga gospel the John Johannes kalau nama Shipor berkhot ke Blei berkhot ke Nyo berkhot ke Kendai berkhot ke Khatsau haga ke Khatmview kaya hu yangi jawab rai jongi komunong aplang rot ubah ubah om ya gini dikir ngalong uji khang jongi langrat. Dei mahuman pilih step dei mahuman khang. Orang yang pay kani ka banta ong ginong ko commentary kani ka recommendation with an assurance kani ka remark with an identification hakata ka jing pentikna ka bakal chamlei hakaba Blei lagi pentikna bakita akibatwa panyo ya ka jing ka bagian pula kile ka diam yo ni undang apa nama ulong jing khang jong kacima. Ayu dia menong aplang berapa ni. Kabanta kapaningkong nagadkot kabalai nagadkot sao kabong. Udip badiku nagagateng. Kajingkir badiku nagagateng. Kadai kata wei kajingpan tentang Yohanes kanyo. Kadai kajingpan hikna Matius kau aku kenai mulai kau. Lai kajingpan sisa Yohanes katwei katsan. But sao kadai kajingpan skam iwei siya pra aku kenai.
Kejingim kebabiang pula. Jadi kejingim kebabiang Yesus. Udir paniku lagi. Ni yang manisri berkipu. Kiba kawin kejingim, kiba rensyok yang dia kejukiku di jong Blei. Yang dia jong pi parlok kalok. Kawin kamat. Kaba han ban berkat atau berjegi ban sengku. Bat kata kalok. Habau Blei. Usnapja. Haba dumai ban yo juba. Kapan ki yang kejingmun jing berkat. Haba dumai ban yo juba. Kapan ki yang kata kom sengku baru. Ban geli hano alai kata. John Kyrkhu hagakot kabu ai katen terbaik within you. Nithu kanai kakun jungku kepada aku asnam. Kabakit kega jingpang kimia kega jingpang blood cancer kamet jongka. Habalarak sa hospital man lagasni kong papa lalu ki doktor kin light lock kega jingpang nagamet jongka. John Kyrkhu ong kun in prasyang ya kabapam. Hagawai kami kong papa. Papa lama syuk di bansya. Ya trulen se Blei. Baga kun jonga papa. Pag nabilagyan pa niya ko, saya ko si Papa, Blei uong kuno. John Kyrkhu lo kaklepat ka ba ka sikaw. Kalong kaklepat ka ba niyo bahaba tuhay. Kaklepat ka ba ka sikaw. Ka ba niyo Blei usong daki million miles. Ini ayu ka Blei. Buat kata kacingin kesak lembut kum kata kacingnya kendu. Ringi ayu bauta ubah itu. Ia kacing sisa. Onyo dia ia katakan divine recommendation. Bau terai jogi udir pat itu yang kita katakan. Amdon kau Blei udir nama itu patip yang kita katakan. Kacing sisa kau kay bunong up ng rode. Uyalam haru kiom. Ibajajay. Hagat kot kabakanda. Nagalitan nong kayat ko ini. Hagat sam doa na yung kot kabaan. Kayat ko ini gigitin. Baunong up ng rod uyalam. Upan tiya hagi cakap lang bajungan. Uyalam yana haru kiom ibajajay. Ulang-ulang ang rod ang isaya karenang kabasal tunay pagkabaan pahababelet nagbagiom nanganlet lang manet. Dahil nagkagadago Joshua hagang nang kabalahay kapat kapaningkong uang yagajad menrir ladapatwa panbengkang sa siyang kawa jogan siyang panpenred yalali. Siyang banyo agaburam jong Blei. Siyang banyo bau Blei jong ulang Blei ubadan agabor bamlateo. Hagasam gabakandai po. Bat gabakandai puwe. Kawan ra yagawi gapang pedeng gabangila banong. Blei ubangila ban syania. Ubaong yang ini kikintin lakat ma kanang jur lelewat kenran syania tanghau Jesu de mau uban syan kiparlok kiparabangit kibait kijunga baro kumno ngin penwandur ban batay yaga jingim kabamenta kumno ngin penwandur yaga nega jingya lenti kabamenta ngisya neem bau Blei on interpret shua bangin syem yaga no karay Jesu kumunong ap lang brot dubabha wongan yalam ngan sumar bapien om hab bapien om ur hapdeng gini gi jingja ki basyurkai hapdeng ga jingki phalo jongka em lang salang hapdeng gi jing ki baka perthei menta kaya tengku met ka karai ka bangisem Blei ulong ne em unong yalam ubangin wat daga bapendam rit yaladi hakamat jongo Jesu kumunong aplang berat upenitu ya kajing long kajong Blei kumunong yalam bahaba gajat benriu kapendem rit yaladi kawat ya kakmat jong ong kaktin jong Blei on kat arliang ya kawa Jordan
nama ulang yalam ubadan ya gabor bamla theo kajing shisha kabalai kaba uni unong ap lang brot udon kalong uong along ujing kang jong kilang brot agad khot kaba khandai ki para banget habangi keren ya kani ka benta ka keren ya kata ka jingkit kli kaba utrai udon ban pentikna ba baro kila donlut hapo baro kikot kikya wad hapdeng ka perthai ka basyating kani kadai ka jing shon sharp ka bapura ka jong Blei hau kun bat hau mensim bakut kani kamut bahabangi long kristan ngimani ya kabathok ne kabalam ler langim yoi ya Blei henre nginget ba Blei uyoi yangi bat ka ktien ka bakhut jong u kalong ka Nongkren bangin san ya ladi hangta bat banyo diang ru ya ka syap ka jong mensim bakhut Blei habau ai ya ni ka jing shisha ukwa bakan long ka badon jingmut bagi Kristan lani kerempayeng Kristan kibadon ya gani gajing shisha kaler bakan japerthei kamyo jaka hakayeng jongki namau Kris ulong gajing kang ya ki yeng jongi ujisu komu jingkang habu shong ha kerempayeng jongpi usong dapura bakaburam ka jong Blei kan yo banting shan kan yo bantaba kan yo ban sensyar ya kata ka jingem wada pedeng ka perthei ka banok mensim bat ka ban syepting kanom la ban penbakla ya ka jingedei ka jong phi badu Kris ki para banget ki parlok ki ba ki jong abaro kaburam ka jong Kris komunong ap jingkang habaga tingshan ngin suye krenbet tang syapang Blei ubangila ban syania om ye ki jing joka perthei para banget ni aingo ya Blei ubasyem ya gadur jong unong ap lang berat ban itu yang i daga kerteng ban yalam yang i hakirut om ki bajajai bat ban long ru ka jingkang na ka benta jongi para banget ni ki parlok ni aingo ya Blei bau ai hangi ya Jesus Kris om tang ban kene no yang i na ubaman henre ban penmi ya la ka jong kasnam bagas nam jong kon kan pen khot yiki do not jong pi kanang ba mensim bakhut unong babet ban syong happy ban le ayu bahabat lot kajinget jong pi un bat scam ya pi kajingem ka babiang pura kade kajingem ka ba Jisu ulong ukli bat unong yalam ujongka kajingem kababiang pura kade kajingem kabayai pensyat yaladi kabayai bread yaladi tahu nong ap lang brot ubadon ya kajingkit kli Blei onyarap namar kata ya piki para banget onyarap ya piki parlok ki ba ie ki jonga baro pikwa ban mat ya kajingem kababiang pura ka perthei ka baki phalo pikwa ban mat ya kajingem ka badap pura haka perthei ka ba pensngau no mensim syong ban penrit ya ladi pdiang ya kajing shisha khot sngewbha ya Jisu Blei namar kata on yarap on Kyrkhu ya pi para banget on yalam ya pi hadu kani kapor bat kisngi ki brang wan jong kajingem nginya duai ko kpa jungi ubahab neng ni aingo ya me bangi yo ban syakri ya me hakadu kani kapor ni aingo ya me bangi yo sngau ya kaktien ka ba em bat ka badan jingmut ka jama namar kata ko try to ya rap ya ka jing em ka jongi bangi rungin yak sat ya ladi ban kot syagada ka jing thau ka jing dap renyeng ka jong mau Kris ban yo mat ya ka jing syam mensim ka batmai ban yo tip ba malong Blei ubadone ka jing kit kli na ka jing em jongi yarap namar kata ko try bangin pdiang ya meh ka do nut ka jongi yarap ingin namar kata ko try bangin IT ya ladi hame ko try yarap namar kata bangin bread lut yiki ki bamla ha ka jing em hame u Jisu ubalong unong penkhia ubakrau
Try la don ki parlok ki parabangit ki berani ki jing le ki babun serta. Ki don epeng ki jinget kenduk ki bamdon manu batip ko try. Yarap ban pen khia thamai lem ki leng bagan ga no phai sngi. Yarap ban pen yo aki ga bor ko try. Kila ban ye shania tang hame u Blei uba kila ban shania. Kyrkhu na margatai ka tien ka bangila kren. Yarap ban pen yo jaka ka wei pagawai ga do nut ko try. Bahabangin snap ya ka ngina yo ma. Ya ka jing thau thamai ya ka jing im jongi. Siem na margatai ka ni ka buram shaladi. Siem ya ka por ka basa. Ka kerteng Jesus ngadwai. Amen. Blei Kyrkhu ingi lengba ka jing syak skor ka jing ka jing yalap. Bade ka jing kren ka ketin ka jing Blei lengba Reverend W.K.Hujon. Ngangait bu Blei ula kren dalu jong mensim jong Iaphi lang Iaphi wei ki biok snow. Ye ka ni ka kubor ka ni ka janmit lengba ka ni ka online worship. Blei unai don rekat bat pi. Badu Blei unang ye rap unang ye kersan bor ka jong Iaphi. Bada ki jingmut ke batmai ki banganget bapi piladon halai jong ijing shemensi mi jong pi ijingkut jingmut i batmai bo ngi duai bo Blei unya rap ye pi banang la banang penklan banang penjan ye ke jingye dei ke jong pi Bad L'U Nongpynim sahisin ku Blei shibun ye Reverend W.K.Hujon Blei unang Kyrkhu ye lo jong usyakri. Hakani ka porpat ngilay poin siya kani ka benta ka bangin niya sunok tilang. Ngangit pidon na rin ki ying pipet ya kani ka program. Nga kwa ya ka bangin niya jar hai por iba pipidon. Hang nunu ba pidon na ka jing jar ng por. Nginyalet ya ka bangin niya duway. Naga bangin niya saat ay ki jing duway. Naga bentay kini kimat ka bangin kado kani ka por. Ngin ya kan mau he ki jing duai kerpang na ka benta kan ka por ka bangile sngowi ve kubo na ka tin ka jong Blei bat kum ju ru lengba ki jing nang him benta ki bala ai hangi yeli ki ju pendap li jong ki benta le si Blei ula kren na pi ngin duai bo Blei unyaram ba unang yai pendai kini ki borok ki bangile sngow lengba kan ka jia sang ki ka no price ngi kan yo jaka ki dot nut jongi ban pen thamai iki mense bigi donut ki jongi. Ngin ken mau iki jing duai kerpang naga benta ki para mensim ki bakodor ki bamat yuni uklam jing pang bat ki badon haki hospital haki corona care center. Ngin ken mau iki jing duai ki tu ki badon haki quarantine center ki don ki parbanget jong Balang ke jongi ki badon haki quarantine center ki bala kerpat ya ke Balang bakan ken mau lem ki jing duai. Ngin ken mau ye ki jing duai bu Blei unyai don rengkat bat ki ban unyai kner le ka kti ka jing pen khia na ka benta jong ki ngin ken mau ye ki jing duai na ka benta ki ni ki mensim ya ye ki long ying jong ki ni ki mensim ki bakodor ki bale de bandu no na ka benta uni uslap ubajur bat ka ni ka mariang ka bala lengbang uslap ubajur ubaka babun ki jing em ki ladu no ki mensim ki ladu no ngin ken mau ye ki jing duai ki long ying ki long sem ki jong ki bo Blei un pentingen un penchat bor ye ki ngin ken mau ki jing duai na ka benta ki ni ki syakri ki jing Blei ki badan ka kam juga jing pen khia ki doktor ki nurse ki health workers hol bat ki wi de ki nong sensyar jong gadri ke jela ke jongi ki officer hala ki jong department ki batray met bat mensi kum ki ki por ngin ken mau lem ki ha ki jing duai bat kadu ngin nang ken mau ki jing duai bagade ka mission and Evangelism Sunday ngin IT ya ka kam jong ga jing yalam bau Blei unang yai pendon kam ya ka Balang yiki khun Kristan bat ngin ken mau ki jing duai nam ta ki mission field ki Nongkren mission missionary ki jongi hang nong no be ki don ngin ken mau ki jing duai bo Blei unyai don rongkat bat ki bat lengba ka jing un pendan kam ki bat lengba ka jing trei ka jong ki mensim ki ba kodor ki nyok sngo bat ki nyok mat ya ka jing penemei jong gospel ka jong Jesus Christ ngin ye let chu Blei ha ki jing duai
Atrai bu Blei jungi bab neng ngidap da kejing sngongo ime. Nam tay ni pon memala ay ngi bangilok man let akmat wan akmat jong meleng magan kejing duai jing yasan. Ngi kan mau kejing duai kerpang ko kan rat ek ko por ko balang. Yes no ktilang man kan mau kini men sim ki bakodor. Ki bala de ban ngat ha kejing au nu klam jing pang ko kan rat. Ki don haying, ki don ha ki hospital, ha ki corona center, ki don po hospital, ki don ha ki containment area ko kan rat. Ki don ha ki quarantine area ka jong ki ko kan rat. Ngi kan mau ki jing duai. Isne baka kti ka badan bor jong me. Kan yai kner bat serput serpai. Bat ban weng yu nu klam ka jing pang na kamet ka jong ki. Bat wan lam pat ki ka jing pen kya ka jong me. Ngi kan mau ki jing duai ko kan rat. Na ka bentai kini men si ka ying jong kini men si ki bakodor. Ki bale de bandu no na ka bentai ka jing slay ko kan rat. Unu slap u bajuru balawang lamat iki ki kindiat por. Ngi kan mau ya ka ying ka sem ki jong ki. Try babatu isne ban pentingan yaki. Isne manang ay penshet bor iki. Isne man ay don rengkat bat ki akum kat ngini ko por. Habagi di bendu no iki ba it ki bathon ki jongki. Ngi kan mau ki jing duai ko kan rat hon. Kerpang ko kan rat na ka banta. Kini ki shakri ki jong me ko kan rat. Ki badon na ka kam juga jing pen kia. Try ngi duai na ka banta jongki. Ki IT yala di met bat mensi met bat sngi ko kan rat. Try ka kam ka bakya ka jingkit ka bakya ki bedi benkit. Nrengi duai ba me men long rengkat bat ki. Men ai ki ka met ka bakot ka bakya. Men Kyrkhu ya ki jingkit kli ka baki ki don ko kan rahan. La ka long ka kot ka kya ha ka sinchar ka kadar ko kan rahan. Try ngi ken maulem ni ki jing duai. Men ang ri men sumar hapadeng jung ka jing shakri ka baki ki ai. Men yada ya ki ko kan rahan. Ngi ken mau ki jing duai ko kan rahan. Hot ru kan rahan na ka banta. Try nagamda ka Sunday ko kan rahan. Try Jesus be Commission Evangelism Sunday ko kan rahan. Try ngikin mau ki jing duai kerpang nagamda ka kam yalap ka jome. Ka kam mission ka jome. Ha ka ri ka jungi. Ho ikalang satlak ka nagaperthai ko kan rahan. Ki missionary ba it ka jungi. Ikin mau ki jing duai ki kerpang ka por. To isne ka ban thebuk human sim jome. Pensat bore ki badling ba jong ki to try ko kan rahan baba. Baka kam ka jong me kanang roy kanang san haki por be kisnem gibanwan sa sisen ngi ay ngo email baga ni jing duai kerpang nagam ta ka kubor ka bangilyo sngo bat iki kubor ka bangilyo sngo long bagi ni jing manesya Blei ni ka janmin ngi duai me men isne manang Kyrkhu ye kini ki sembo ke be melabet kinyo jaka ka do nut ka jong ilang iwepi we ki be pek ki be sngo bagi ba sha score ni ka online worship kenang bagi yo ban thau thmai ya ka jing em ka jing net ka jing shakri ka jing eme Kyrkhu sa isen pat kan rat igini ka por bat ka kentam kinang ya chekman ha ka kerteng ka jing Jesus ngi pan ngi dam ngi kepat kini mentabat hala kertaru amen ki para bangai bi kum tu ngi lapoi shi ka bawa jong ni ka jing mani ka jing shakri ka jing Blei bat kum ju ka jing sengyalap jang ka balang Blei unang Kyrkhu Iaphi Blei nang Kyrkhu igini kinang ishim benta baro Blei nang Kyrkhu igini kinang pun krek pun krum ya gini ki online worship Blei unang Kyrkhu kerpang Iaphi ki para bangai ki ba it ki jongi hot sekendiat por ngin sayo ya ka ban ki wa ka ying ki jong Blei nrei na banta ki jing don kam baro ngi kum ka balang ngi la don kam ya ka banang ap swashi kat tu kat ni por nrei ngi nget scam ba ki por ki ban sawan ngin se shem lang kum ki para bangai bi it ha ka ying kentang ka ka hut ki jong Blei ya ka ban beteng ki jing mani ki jing shakri ki jing ya Blei sa shisin Blei unang Kyrkhu Iaphi bat ngin se shem byang pat sa shisin ha ka online worship ka bagin sa yo ha ka ni ka sngi Blei ka bubun a ka ni ko por ngin ni penwai no da ben ye snok ti ka jing ruai ka ba shispa praphuai ka jing ruai ka ba shispa praphuai Kadon kawabadab dasnam lamina kalvari kinong pop kibatong yetam haka kim koy kinli
Hashem kane kawa yang abatong et ko mau on pen kot parhaka on pen kot parhaka on pen kot parhaka yang abatong et ko mau on pen kot parhaka. Hakani ko por, tungin penwai no, yakini kajing mani, kajing syakri, kajing Blei, tungin pdiang, yakijing Kyrkhu penwai. Kajing ayai kabadap yang kajing ujis kusubau trai, kajing idba, kajing Blei ukpa, lembe kajing isulak kambat yang bencet bor, kajing umensi mabukut, kini kajing Kyrkhu kibana kami, kajing long lai wei Blei, kini ay syong yay sa rengkat bat pilang, ki para banget ki bait ki jongi, hang ni, bagi berana kaleng satalak kajing bertai. Naduk menta bat syeduk ki ata ki bobom jukut ru. Amen.